khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya People United Front, MPUF Sengkmie, ryngkat bad ka MPUF Ri Bhoi District, hynne ka 4 tarik u Kyllalyngkot 2022, ka seng ka la hiar ban jurip ïa ka jingkieng dwar ksuid halor ka jingud ki nongñiah trok bad ki trai trok na ka jingshim kabu ki artylli ki jingkieng kata ne weighbridge kiba don ha 23 Mer Ri Bhoi District bad kaba don ha Khliehtyrshi, West Jaintia Hills District. Namar ba la shah ban kit tang hapoh 40 ton, bad tang ïa ka jingkhia ba la mang na ka bynta ki trok ruh ym shah ban kit, namar ka jingor pait ka jingkieng dwar ksuid. Bad kane ka la ktah shibun ïa kiba bun ki trai trok. Katkum na ka kyrwoh jong ka seng ha kaba ïadei bad kane, ka seng ka tip shai ba ha ki por ba la dep, la dep mang ban shna thymmai ïa katei ka jingkieng. Hynrei kaba sngew lyngngoh ka long ba balei tang shu maramot ïa ka jingkieng dwar ksuid. Bad kaei ka daw ba shim por ïa ka sorkar lyngba ka tnat transport jong ka sorkar Meghalaya ne NHAI ban pynshna da ka jingkieng ba thymmai. Ka seng ka dawa na ka sorkar jylla ban shna noh ïa kane ka jingkieng, khnang ba ki trok kin lah ban kit ban bah, lym kumta ka seng kan sa leh ïa kaba donkam na ka bynta ka bha ka miat jong u paidbah hi baroh. MPUF Ri Bhoi District wan ha kane ka sngi ryngkat bad ki synran jong central body. Wan hangne ba ïoh ki jingkut na ki bun, na ki, khamtam na ki driver ba ïaid ba kane ka ba pynlong ne long wan hangne ba ïoh wan jurip ne wan ban inspect ïa kane ka jingkieng. Kane ba ngi lap ba kumba kane ka jingkieng ka dei ban long kumba ki la dei ban shna bha, hynrei ïa kaei ba ki leh ki shu repair ïa kane ka jingkieng. Te ngi na ka liang hi, na ka liang MPUF hi, sngew ba kum kane ka jingkieng, bun ha katei kane ka jingkieng bun ki shim kabu kine ki artylli ki, kine ki kata kiba hap ha Jaintia Hills bad kumjuh ha ka Ri Bhoi District ha 23 Mer. Te ngi na ka liang ka MPUF ngi kwah ba ngi dawa mardor na ka government ba na ka sorkar ka dei ban shna na kaba permanent ïa kane ka jingkieng. Ngi tip shai ba kane ka jingkieng ka dei ka jingkieng kaba la don 23 snem. Bad imat kaba la pynlong ba la 3-4 snem ruh. Te ka jingkylli hangne ka long ba balei ka shim por ïa ka sorkar ban pynshna ïa kane ka jingkieng haduh katne katne. Namar ba ka sorkar ka shim ïa ka decision ban pynshna ïa kane ka jingkieng tang hapoh ka shisnem na trai ka dep pynshna na ka parliament. Te imat ka don kaei kaei sha lyndet. Te ngi kum ka seng ngi tip bha ïa kane ka jingkieng ba la dep sanction da ka permanent, pynshna da ka permanent. Hynrei haduh mynta ngi ïohi tang ka repairing. Te ka jingktah na ka bynta kane ka jingkieng ka long hi ba ka jingshim kabu kumba ong u President ka Ri Bhoi District na ki artylli kata, ka dei kaba don hapoh Jaintia bad kaba don hapoh 23 Mer. Te ka jingshah shim kabu jong ki driver ka long shaba palat. Te na kata ka daw ngi na ka liang jong ka seng ngi ïohi ïa kane namar ba ngi tip ba ka capacity jong ka load jong ka trok, kawei kawei ka trok ruh ka long 42, 43 kumta. Te hynrei wat ka capacity jong ka trok ruh kim lah ban load ïa kane. Ha kane ka kim lah ban load ka trok. Na kata ka daw